ki para bangeit bangeit ngiawan hakini kapor ka yeng ka bakhoi ka bakentang ka jong blai ban mane ban shakri o ban ngi aingo nakabenta ka jing don rakat ka jong o ha ka jing em ka jongi ka mamala ka sngi ban bopen po yang hakini kapor sha ka yeng ka bakhoi ka bakentang ka jong o kaladon ka jing pen kala ha o nongkren hakini ka sngi ha ka jing shisai de ban kran I pastor na ka KGP sinat mengi nang te na ka Balang I Rev SB Suting Henry namar ka jing shitom ka jong kamet ka phat ka jong I kumta ka por ka bakhendiat lai penbet but I secretary jong ka Balang but I program secretary bangan shim mangai ka ni ka benta jong ka jingelam jong ka jingiaseng badru ka jing sami ka khubor na ka ktien ka jong blai tong ini pendam ha ka jing tuai U Blei buk pau jong I bah beneng ngi aingu yeme na ka benta ka ni ka por bengila benda na ka yeng ka jong me to shimti mame ingi ko try kan rat bagi ki bentang baroh jong jing shakri bagi long ki ba pediang ona khmat jong me bangin sngowi ke jing kentang jong ka klip mat jong ka por bagi da kerpat ba men yalam me ye ki bentang baroh jong ka jing shakri ke jong I bagi ki jing mut perkhat ke jong I ye ki nengi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang haga kerteng ke jong utrai bat unong penim jong I Jesus Christ amen ngine shakri U Blei da ka bangi ruai lang ka jing ruai ka bah nyau fuar namar nong pop layap mame namar nong pop akal beri mela sha jingyap asitom mela dem yela ka khle ong hanga langalong uta bala it krawat yap ban mu ban sakalon haga dujok ding shirkei ka jingruai ka bah nyau pho ar Namanong pom la yamame Namanong pom hakalri Mela shajing yang bashitom Mela dem yala kakli Ong hangala bala I kraw ban ya ban mu ban sakelon akadu jog ding shirken ong yang ala mejuma Shadonun Bamla Kelana Kapom Ganu Krauki Bom Mejumam Ganu Lada Kenyaki Gakankia Kapom Jonga Neki jingut kalbarin Try kadeba ngan yo jingim Yaki pom ngam laban syah Kajing remru long kam kia Yaki lung kaper teba wan jing map do mi menta do pelai men sim jonga balas lem la shong ha jing dong ban yo I jing shai baba
ka kubor ka bangin sayo sngaw shibit kalong halor ka jingjied lupa jong U Blei ka jingjied lupa jong U Blei ka bakhtien pareng ki ong predestination but ka nongrim nagahtien ka jong U Blei kalong nagashitish ki nong rom ka lenong ka bakandai ki khot shipau hado arpulai rom kandai lenong ki khot shipau hado arpulai kaktien ka jong U Blei ka ba ong kumne bat tangkum tahi Henry ka Rebecca ru menba kalapun khon nau wei kata nau Isak ubau kpa jongi namar haba pat kha ya kita ki khon lumne kim pat shimle ya ke ei ki eiru ka baha lani ka basneu bagata ka jing thmu ka jong U Blei kat bakum ka jingjied jong U kanyo ne scam na ki jingle Henry na uta uba khot ken layathu haka uta uba shua on shakri ya uta uba khatdo kumbala tho ya u Jacob ngala it Henry ya u iso ngala isi kumno ti ngin ya ong don ka bom hok badu Blei kumta namar u ong ha Moses ngan isen ya uba ngan isen bat ngan sngosen ya uba ngan sngosen kum tati kamlong nauta uba mon ne nauta uba pet Henry na U Blei ubale isen namar kata ka jingtho ka ong hautau pharo khnang yakani hiken ngala penyeng yeme bangan dayo penisyen na yaka bor ba jonga hame bat ba on yo yalap sha yaka kerteng jonga haka perthai baroh kawai kumta ken yau ba umon u isen bat yau ba umon u pen men ong te hanga balai udang keno pop namar u bala penla yaka mon jong u kumta Henry a ubrio me melong u ba me yasat persha ya U Blei hatu in ong itaidur balat hauta ubat haudur ya balai melat hau yang akum ne unong tau kiu udon bor ne halor kata ka deu bertha ban thau na kata ka juhi kashi linglon ya uwei ukiu sha ka badon buram Henry ya uwei pat sha ka ba klem buram kumno te lada U Blei bauda mon ban pen yala ka jing bitar bat ban pentip no ya ka bor ba jong ula yaisha da shibon ka jing yaisha slem ya ki kiu ka jing bitar bala penbit sha ka jing penjot bat ba unyo pentip no ya kata ka jingken respa ka buram jong haki kiu ka jingsen ya kiba ulala penkre lupa shaka buram ngan puli benrap rom lenong ba pra ki dekot arpu kendai bat laipo rom pra arpu kendai laipo namar ya kiba ula itu lupa ula thmu lupa ru ban long kiba shidur ken bat ka dur ka jong khun jong ba unyo long ubalak ha ningkong ha pedeng kiba bon ki para bat ya kiba la thmu lupa ya kita ula khot ru bat ya kiba ula khot ya kita ula penksan ru ti ya kiba ula penksan ya kita ula pendan buram ru tu Blei Un kyrkhu ke jing puli bat ke jing sha skor ke jongi ye ka htien ke jong tongin ye pendam ke jing duai au Blei bo kpa jongi ba beneng ngi ai ngo ye me ba melong Blei jongi bat bangi ngi long ke jing thau ke jong me ngi ai ngo ye me ba mela pen itu ye la de hagadur bat ka long rin yeng ka jong khunu jong me u Jesus Christ u khunu jong Blei bat u Blei u khun u balawan shakani ka perthai ban im ka jing im ka bakhoj ka bakhlem jing tho bria bat ban yap yapli na ka benta jongi
halor ka ding na Kalbari ngi ai ngu eme ko trai ba mela pha elo jong mun sim ba khot ban pen kendu yangi syapang ka hok syapang ka pop ka hok bat ka jing bishar bangin so thu yaladi bangi long kinong pop bat ba ka hok ka long tang hau Jesus Christ bat bangin light na ka jing bishar ka long tang ban shu ai tilut yaladi hau Jesus ngi ai ngu eme namar kata bangi long Kristan ngi ai ngu eme namar ba mela penhe pensaning hepo ka balang ngi ai ngu eme bangi layo sngoy ko khubor jong jing lap syapang Jesus Christ udang penem bat bangi lala ban IT yala ga jong jing em ha o ha padeng kini ki baro kam de ga jing la jing ko try kan rat namar ka jing penem kam de na ga jing la ga jongi ka de bet da ga jing isen e ga jong me bat da ga jing ai e ga jong me melale phala ko try kan rat mela khot ingi da ga jing khot ka ba dau men sim ba khoj banginum sa kut sa ha ka pop bat ka jing bamman Ndrei bangin wan ban bud eme ko try Jisu kumundong penem ke jing em jongi shisang ilong kita ki bala jiet na pedeng ki jat ben riu jong ka perthai baro bat na pedeng ki briu jong ka perthai baro hateng ko try ngi sngewbha ngi la kren sarong ila de bangilong ki bala jiet ki jong me Ndrei ka htien ke jong me hi ka hikai yangi bangilong ki bala jiet ki jong utrai bat na markata ngi ya daga jing songu hagani ka perthai ba me mela isnai kum yangi ki rangli ki juki ki bala jot ki bala rem ki pop ki jongi bat mela kentiu yang he ki jaka jong buram ling ba ka jinget ka bau Jesus Christ ba utrai na lor ka jing pen im ka ba mela ai ngi ko trai kan rat mela kyrkhu kar hai ka jing im ki jongi mela ai ya ka bam ka di ya ka kup ka sem ya ka yeng ha ka bangin shong in sa bania dai ngi no slap ba nagal air ho ha pedeng ka ni ka jing jur jong jing pang khlam ka bala sare ka perthai baro ka wei mela ripen im bat mela sumare ngiru ko trai kan rat kum ki para banget jaga balang ho ki para banget ki bana ki wei pat ki balang ki bajuan jingiaseng bat ngi namar ki shong ki sa hageni ke snong Mawroh trai kan rat adu mentangi su shlei da jing songu eme ko trai ba me ya da yengi ko trai kan rat na kan ke jing pang khlam bat me pendap ame ye ki jing don kam ki jongi ha ki jing im ki jongi ho ngilamat ki jing e bat ki jing kerdu Ndrei de mame ubaya da yangi bangila ban long kum ni kum bangilong but atrai kena lada ja kanu lada wan kanu ke jingim ke jongiru yara bangin so thu ba kam shuja rumah rutit Ndrei metip lo di ki baro ki baja namer medon ke jing tmu ko babha halendet ka ba mesha ban wan ja ke jingim ke jongi ai ling ba kani ke jingiaseng hagani ke sngi kini ki para bangit ba ki badon hagani ke jing mani hagabenta ka ba shalor bat ka benta ka ba shapo Barki para bangai ki bapai ki bakmi ru lingba kini ki kor ki bor jaga juk ka bamenta kin sngow tho ba ki jingim ki jongi ki long ki kti ki jongme da shisha ki ayom ki jongi ki ha ki kti ki jongme melabo e ka sngi jaga jingim bat ka sngi jaga jingyap bat baroh ki sngi ha pedeng ka taru la tho lupa ka kitab jongme ong udebet wara shwa bangin im yakawai na kiru ha shwa bangin krene ka wei ka kentien na ka shuntur ka jongiru melatip lupai kata ko try kan rat bat namar kata yarap ingi hakani kapor bangin chupendem rit yala dia khmat jongme badang utrai bo blei ulang khli do halor baro bat ka mon ke jongu ka senshar ki baro bat ngingi pendem yala dia khmat jongu tukur khu ingi ko try krat kum ka Balang Presbyterian Mawroh nginang la ban ai ke jing shakri me nginang la ban jeli ke jing long men sim nginang la ban ai ke jing shakri bat ke jing sakhi me haki imlang salang baraki wei pat ki jaka idwai nam takalang commission jongi hapam jula hakabangi let baniala ka htien ke jongme namar ba ka takalong ko hukum ke jongme bat me mela kren ko try kan rat lupang to paham jula wat shwa bangin pai missionary jongi ban nginget ka por ka ya ka badiang hun jongme kita kin pani thu eladi kinong buat jong Jisu bat kin sawan ban pania so eladi bat ka balang idwai ngi kerpat men kyrkhu ki wei pat ki kam jo ka balang nginang la ban pania chaprang ki bansa ya thok shong kurim ki banse tek tin ki banse pendap ki kam jong ki kum ka yeng ka samkin mat ki jing kyrkhu ki bala pendap ki ji thok kurim shong kurim ki bala pendap ki ji tek tin kin mat ki jing kyrkhu jong me ki to ki ba mat ki jing songsi ki to ki ba mat ki jing tamang ka jing kenja to pet isnei ki ko trai ki to ki ba pang ki bishitom ngi kerpat men pen khia ki ko trai namar nginget ba me don ka bor ban le kini ki kam ki ba phla ban me pet isnei yang ki khun ki chong me trai kan ran ni dap la ki jing songuru
nagabanta shibun ki para bangeit ki ba pang ki beshitom ki ba melapan khia ngim shimla ban le khmi yaki ha hospital kumbagi jule haki por menshwa ringila duai na lagi jong ki yeng kum ki nong sharai kum ki khot committee balang ho nagaleng ga Jingiaseng kan thai ga Jingiaseng samla badwat ga Jingiaseng khanna ro mela sha skor mela isin ai gi jing duai gi jangi mela pan khia ai ki taki para bangeit i dap da ga jing songo to kyrkhu bangin long ki ba shania lut ki ba shania tali hame ko trai gi duai ngi da karpat men kyrkhu ya ka ri ba ga jat ben riu ga jangi ka ba ya le ma ki por ki ba e ba men kershan ma me ngi ba men ya da ma me ngi ko trai kan rat kyrkhu kari India kyrkhu gi dong sen sha jangi kyrkhu ga partai baroh ko wei but ai ba ni ko por juga jing e ka bangi kendo kan long ka por juga jing pen kendo men sim na ka benta baroh try ngawan ban duai ga ni ko por na ka benta ya la de wo de ban keren kham shibit ko khubor ka ba e ka ba juat adu kata na khtin ga jong me ringa sngo ga jing alam ga jong men sim ba khoj ban ai ka ni ga jing besa haki para bangi jangi but lingba kani ke YouTube channel joga balang hakiwei pat ki ba khmiru bagin sngo thu bangi ngi long ki bala jit ki jong blei bat bangi dei ban pan tang yala de hakata ka jingjied ke jong blei yangi to shimti ngani ka por ko try kan ra to map ingi ki pop ki palat kerengkang jungi bobon na mari kini baroh ngi pan ngi dem ngi ngo ban ngi pediang ro haga kerteng ke jong utrai ban unong penem jungi Jesus Christ amen. Ni I Blei ki para bangeit baroh ki khon jong ka balang bar ki beiru haga keteng utrai jong U Jesus Christ. Ya I Blei kerpang I pastor jong I Rev Lyndan Syiem iba haga ni kapor ka ba e haga ba I pastor iba de ban ai ka khubor ila pentip kyrkhi hagi ni kindiat sngewbha imla ban poi ila selok ban ngila sania hi pastor jongi ban jeng ban sa yengi negaktin ke jong blei tongin duai ba blei undon rangkat bat I kombai laong ke khubor ke dei ke ba e ke bejeliu ngiru ngini pelit jingbut hagi jing duai bangila ban yo mat yi ke jingbam ke bakin zaman siem ni pengen mau biang baga kelas suspension kan teng mendagajan biet ru hagapor sauji itu kiba lawan bat kiba deban wan kenyai wan sekani ke kelas ki program Jingiaseng ki longgum ni Jingiaseng gentai I ban polis sedang badwai Mrs. Wan Gentiu shooting Nongkren Miss Hirshai Kongsai Jingiaseng samla porsan bejib nong polis sedang badwai Miss Eli Nongrum Nongkren Mr. Bishar Langwarjri Hagamit balang kan nyu dring in yo yagawai pat ke subject mit balang ka baong ubala khot yangi daga jing khot bakhoy yagabala sim na ka kitab ba ar Timothy ka lenong ka ba ningkong ka khot ka ba khandai yagabala sim na ka thim ka jingjied bat ka jing khot blei se ka jing pendim ban kren yagani ka subject dei wai pat I rang ba balang Mr. S Matalang ibanilam ka ba police rang batwai Indong Mrs. Dainam Nongse Haka singit ho din khat khandai tering Kala sedang ke Jingiaseng jong Balang Presbyterian walang yimyo ye ke Jingiaseng patba mantagisnem Henry khat khandai tering kan long ke Jingialang berkhat kam jong ke Jingiaseng kenthei ke Balang Presbyterian Haga Balang Presbyterian Mawroh Hagapor si hosting men step kit khot ki delegates ki badeban point kin sungbaban kan mau ye kini Hagapor ar bji men sngi ki Jingiaseng kan thei kan panlong ki Jingiaseng grand subject halor ke subject ka baong to panlong smart ban IT yela di ye ka bala sim na ki ba ar Timothy ke lenong ka ba ar ke khot ka ba khatsan ban kren dai Mrs. Tip Hanglin lingdo maunai Hagasi sejan kan don ke Jingialang berkhat kam jong Balang Presbyterian ka registration kan long hagapor new sting mustem prabaji ke Jingialang berkhat kam ke beningkong khadwei biji ke Jingialang berkhat kam ke baar
Arbji ke Jingiaseng kan mau yeki nong serai balaklat no, barhagini ke senam dan tang iwe nong serai balaklat no, kata kalong itu man mesan jongi, itu man mesan bidisiar, ngin kan mau nak liang ke balang kat ke bala, ngin ya senran sekete ke Jingiaseng akapor arbji sing sajan arbutering, kamtam nak liang jong ke yiem, ki delegate ki badeban lej. Sekete ki jingelang berkat kam nagaliang kabalang nalor ki pastor ki teman besan I Mr. J. M. Sun, Mr. B. Warjri, Dr. L. G. Mr. K. S. Ding Do, dan Mr. W. D. Sangkli. Ini kilong ki delegate ki badai bandai nado ketiga por new statement step. Hakapor jan med sinsa jan arpoltrik in yo ke Jingiaseng duai hayeng menit nong polis sedang badwai Miss Adorable Wan Yang. Bat kamat jingduai kelong na kabenta ka Jingiaseng samla. Hakani ki sweet fry arpuway terik kabangidei banlong ka Jingiaseng Presbyterian Mawroh humrei nginam yo banlong te kumtang ina penbaik ka program kerpang halaga balang. Hakate ki singi. Ngin yo artali ki Jingiaseng ka wei ka por shipo bejem step bat ka wei ka por shibejem singi. Perabangit bein ngin ibu jingmot ia kini arteli ki Jingiaseng hagani ki U Blei Un arpuway tering hagabashi pau bejem step iban pulis sedang batwai indong Mr. K. Lauriniang bat Nongkren I Rev P. Maulong bat hagapor si bejem sngi iban pulis sedang batwai indong Mr. B. Shobong bat Nongkren I Rev Dr. M. J. Nyota Dengin ya bu jumut banyak poi sengini ki Jingiaseng hagani ka arpuway terik ha baroh arteli ki Jingiaseng hagani ka por ngi kirpat iki oses kin subhaban wan ra no iki jingangu ban ngi kirpat iwe pat I rangba jong kapalang Mr. HP Syiem in subhaban tuai ban pengentang iki jingangu. Doi au blei kupa jingjied beneng niwan ye kaban aingu e me lingba jong kani kano pai jong kasni hakaba mela sha sngewbha yengi katni ye kaban wan ye kaban kiu shaka yeng ka bakentang jong me nyaingu ye me au blei nama me ai hangi ye ki met ki bakot ki bakya bawat hapdeng kini jingpang ki ba postat Nrei malari mala sumaringi tat hado kani kaminit kabamta. Nyaingo eme au blei namar bangilong ki kun ki jomi ban meting ru ingi kum kita ki kun lang berat ki bakan saitam ki jomi. Bat melong pa jongi ubah beneng ubah sumaringi bat balakhat ru ingi ya kaban syakri ame haga jingim ke jongi kebaman kasih. Au blei ngiwan hakmat jomi hakni kapor ban aingu ru ye ki benta ki bangila pendep syakmat haka bangila yo ye ka ban ruai ye ka kateng ba khut ke jomi ngila yo ru ban skapat chaskor ye ka ktin ka ba khut ke jomi bat ye ka bangi yo ru ye ka ban duai war kunjo ru hakni kapor ngiwan hakmat jomi ye ka ban wan ai kini jing ai ki barit ki jomi kilong kibarit hadok kata-kata bani inu jor ye ka jingjied ke jomi ka ba mela ai na benta ke jomi ye ka ban pen im ai ye ka mensim ke bachat bar kepalawet ke jomi idawai hakmat jomi au blei ye ka ba men pediang ye ki men pen ketang ye ki bat ban kyrkhu ye ki ba syanu cakap kebalang kan pendon kam ye ki kan long bait na benta ban pen kentil kalama ke gospel ke jomi syajong barkam syajong idoi ru hakane kapor au blei na bentau syakri jomi uban sayang sasipang ya kaban kren ya ka kubor na kaktien ke jomi kalong ka kubor ka bae ya unong kren bat ingi ru kinong sngam ringi skam au blei ba memen pli ki donut ki jomi bat bangin sngap jliu ya ka kanang habang imi na kayeng ke jomi
kan memlong tang kebangi pendap rukom ban wan ni ban syakri bat sngap ikatien ke jome ndai bangin sotho ba ru ba kilong ki jingbam ki ban kersan boringi nakawai kasi syakawai kasi namar kata au play to please score ki batlot ki jongi kanang bangin sngap ya kakatien ke jome ayungin ong hakmat jome au play ku pa jongi ni dap tang da kecing song to sngau to snap ki jing khot kerpat jongi lang baroh hakane ka por namar haka keteng ke jong jisu ba prang duai amen. Ngini beteng pada ke jing syakri ke jong U Blei da ka bangi ruai lang ke jing ruai ka ba arspa hendrio Batkat banginang ruai gini ke jing ruai ngin pusan halor ke jing jeliu cong gini ki kentien. Hangtai ngayu I jing pela jing mut jeliu jong U Blei menba umpat hau ka Eden ula kre ke jing isnei menba umpat don ke jing pang nong penkia ula bo yaki nong shun ula id yu ngan yaro jiu nom do ke jing ruai ka ba arspa hendrio. Hang tai ngayo I jing pela jing mu liu jong U Blei men ba wat hau ka Eden ula kre ka jing isnei men ba don ka jing pang Nongkren I ula bu ya ki nong shon ula I yu ngan ya ro jiu nom du aga jing pen im bom ju kun ka jing tu mu jong U Trai ban ya lam I khun ka jing dum sha ka jing long ki rev shine jing it bam ban na bam ju kun ka jing long U Blei hi ka kudum I khun ka jing yam ha u ji su trai jong I. Ki teman wasan ba jongi ki the khot committee balang ki long kume ki long pa ki parlok samla ki heb ki baret ki badona kani ka benta ka bashalor jaga yeng mane ha ka benta ka bashapo ba ki para bangeit ki ba pai ki ba khmi ru link ba ka YouTube channel jaga Balang Presbyterian Mawroh ngai khu blei api baroh ha ka kerteng ka ba koridor tam ka jong U Trai ba unong penem jongi U Jesus Christ kumbangala ong ha ka basdang ka phang pedeng joko khubor kalong ka ba ngim ju da kham yo sngau bat kalong ru ka phang ka ba bha ka de ka jingjied lupa jong U Blei predestination ngi ju sngau na ka por bangilong ki bala jiet ki jong U Blei ka mut yo kata ka jing ong bat ngi ju sngau ru na ka por ya ka ni ka kentin predestination ba U Blei la jiet lupa ya ka ba kut ke jongi kadi halor kani ka phang bangini kren kani ka sngi kani ka long ka sermon ka ba tam ka bangala pen kre ka jingim ke jonga namar ka tanga kerpat phin duai ba U Blei Un pen sha yangi ling ba ka khtin ke jong U hoi ngayo tang khandiat por ban pen kre
Hendrai ngalak puson syapang kani nadu ke basdang jong ni ke kuota nadu mencem senam hi namar ba kani kalong ka phang pedeng lani ka subject pedeng jong ki jingkren miet balang man ka miet balang ngie keren halor kani ka phang namar ka tang alayo bandang ngam jeliu su halor kani ka bentang haswa begini sngau ya ka jing keren na ka ktien ka jong blei tungin ya pendam ka jing duai au blei buk pau jangi bahabeneng kap hang kalong ka bajeliu hendrai ka bangi dei ban kren bat ka bangi dei ban sautu kum ki khon kristan ha bangi kren ni kani haki met balang hagane ka kuota ngi aingo bangi yo ya shibun ki jing penshai na ki nongkren bat yarap yang aku musyakri berit ujang me bangala ban walam katu kat ni ki sembo na ki met balang syakani ka pulpit haga Sngi U Trai bat ru katu kat ni ki jing pen kre na kaliang ke jonga bagin long ke jing kai men sim na ka benta jong ilang baroh to pej isnei ngi ko trai kan rat ki bala jiet ki jong me na mari kini ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang haga kerteng ke jong U Trai bat unong penem jong i Jesus Christ amen ka predestination kalong ka way ni ki doctrine ki ba tamban sngau thu kalong ka ba ru yangi ban pediang bau blei ula jiet lupa yangi syaka jing penem bat iki bai pat shim jiet syaka jing penem kaya rengkat ka jing juat bat haba kren syapang ka trinity lani ka jing long ka jong blei lai away bat kum mangalaong ka team met balang hakani ka quarter ka long ka jingjied bat ka jing khot syaka jing penem ngiladep ban kren syapang ka jingjied lingba kini ki met balang ki baladep kabasa kalong syapang ka jing khot syaka jing penem namar kata hakani ka sngi nganum kren syapang ka jing khot syaka jing penem ringin sio sngau hakimet balang ki team ki bengibu hakimet balang hakimet balang ki jongi ki long ki babut pateng ka way hadin ka way ngila de bani keren syapang U Blei ka jinglong blei ka jong u syapang U Jesus Christ ka jinglong ka jong U Blei bat U Breu syapang U mensim bakhoi syapang ka ding pnau Jesus Christ syapang ka jing penem bat mentah gani ka kuota ngia keren syapang ka jingjied bat ka jing khot syaka jing penem kani ka doctrine kawan ka Latin doctrina ka bamut ka jingikai kani ka jingikai syamtan rai syapang ka predestination kalong ka bakilaya tainia shibun bat ka bakilaya keren shibun lingba ki spa snem jong ka history jong ka balang lingba ki spa snem ki start theology bat ki riupat ba ki layania ban kershan ya kani ka doctrine bat ki layania ru ban penkelem ya kani ka doctrine ki don shibun ki riu krau ki banganum shim kerteng hang ne baroh nrei tang utau Augustine U Blei Tainia bat U Pelagius halor kani U Augustine uang bau blei ula jiet lupa U Pelagius uang ka syong yangi ban jiet ya U Blei kumju roh pedeng U John Calvin bat kinong buat jong U bat U Jacobus Arminius bat kinong buat jong U kinong buat jong John Calvin ki ong de U Blei ba jiet yangi de U Blei ba penim yangi kinong buat jong Jacobus Arminius ki ong de mangi ki ba jiet ya U Blei bat ki basno u nagabenta ka jing penem ka Balang Presbyterian bat baroh ki jing plajing net jaga Balang Presbyterian ki hikai ya ka predestination lani ka jingjied lupa ka jong Blei kum ka balat ho ha ka ktien ka jong Blei wat so pla para bangeit be ka bang hikai kam dei shabar nagani ka kot ba anre kalong ka banaka ni ktien jong Blei fini ngal asat lupa shibun kini ki kot ya ki bangan sapule ban pensishai kini ka doctrine nakaktien ke jong Blei kini gidi ki jingkli ki ba ki ba mi syapang kane ka doctrine jong ka predestination ka jihi kai syong tan rai bau Blei ula jiet lupa bat ya kini ki jingkli la kali tang daki nong bu jong U Jacobus Arminius tang kita ki breu ki ba ong bangi jiet hi mangi ya ka jipenem ndrei wat mangi ki Presbyterian wat mangi ki banget ya ka predestination ru ngi jukli lada ka predestination kalong besisha hatu ngidang don kata ka free will hatu ngidang don ka mon like lut ladu Blei la dep jit lupa ya pi hatu pidang sa ka mon like lut ban jit ya U ban pediang lende ban kentat ya U nengi long tangkum ki kun men riu hauksai
bau su pensat U Blei nang te na bam jukut hatu U Blei ula jit lupa yaki beri ki ban let shabeneng hatu U Blei ula jit lupa yaki wei pat ki beri bakin let shadujak balai bangidang trei yaka kam yalap badai kam mission lada kita ki bala jit kin sayo jing pen im te hakabakut lada ngilatip ti kena bagi ta kin sayo jing pen im balai bangidang don kam ban pelut por pelut pisah ban let ban yalap bat ban seng mission shigi jaka ki bajengai nang ta lada U Blei ula jit lupa ki beri ki bada ban let shadujak kumno ngilak ban penrem iki bagi degi nong le pop habaki ki shule bet ya ke ai ka bau Blei ula jit lupa nak benta jongki habadan manu bayap haka aksiden hatu ka deka mon jong utau banyak kali ne ka deka mon ke jong Blei habaja kanu ke jingjak wasosi hatu ka deka jing bakla jong ubriu ne jong kabriu ne ka deka jing penyat ke jong Blei ngi ki nong sarai habangi penyat Jingiaseng habadon ke jing khlat lada dei bayap temen badi bayap balak biang lut narong sadong ka sup habanong ka mon ke jong Blei ban shim no shalade habayap ubadang samla ka jingyap ka basulong kendit kensan ka bha kini kilong ke jing kili ki ba ban nganumla ban jubab lo di kini baroh tang hakane ka wega sermon hendrengan persang ban pensai halor kini baroh ka jing shisha kalong kane baka Bible ka hikai syapang ka predestination ka Bible ka hikai syapang ka jingjied lupa ka jong Blei yaki bangeit kani ka predestination kadi ka jing hikai song tanrai ka badona ka Bible kadi ka ktien ru ka bala penon kam bon sin haka testament ka batmai Rom lenong ka pra ka de khot arpu khandai lai po ko ongkum ne namar yaki ba ula itu lupa ulat mu lupa ru ban long ki ba shidur bat ka dur ka jong khun jong u yaki ba ula itu lupa yaki ulat mu lupa Ephesus lenong ka banengkong ka de khot ka basan ka ongkum ne haba ulala thung lupa yangi sha ka jingting khun dau Jesus Christ shaladihi kat bakum ka jing sngewbha ka mon jong u ula thung lupa yangi sha ka jingting khun Ephesus iwei khatwei ka ongkum ne hauta hau bala penlong yangi ru ka benta balala thung lupa yangi kat bakum ka jing tmu jong uta ubatre ki ai baroh kat bakum ka jing perkhat ka mon jong u ulade ban thung lupa yangi to katu ka dei na ka kot ba rim ke jongi na ka ni ka kot ba thamai pat ka common language version ngan puli ha ka ni ka por rom lenong ka ba phra ka khot ka ba arphu khandai ka ongkum ne rom phra lenong ka khot ka ba arpho khandai kito yakibau Blei ulala jit lupa ula penkerpang ru ban long kumu khun jong u khnang bau khun un long u banengkong hapadeng ki para nang ta Ephesus iwei san but Ephesus iwei khatwei nagani ka Bible thamai ka ongkum ne namar ka jingjied jong u Blei ula rai lupa badau Jesus Christ un penlongengi ki khun jong u iwei khatwei yaki ai baro lale kat kum ka jingtmu bat ka jing rai U Blei bad U Blei ula jit yangi bad long ki breu jong u hi ha u Chris kini baro nagani ka Bible batmai ki rap ingi bandang so ki subject hakani ka met balang bat ma phi ki bam juan met balang sobha persang banwan haki met po ya namar ka de ka met jong ki reu dukhat ka met balang tan rei to sngap an puli kini ki subject ka wei ka long ki Israel upat lang balajiet jong trai Deuteronomy nyau lenong dekat ban riu ki Kristan ka kenja balajiet ka jat ban riu bakhoj iwei Petrus ar khandai la jiet yangi menba ompat pensong nong rim ya ka perthai Ephesus lenong banengkong ka dekat ka basau baro bau tau kpa u ai hanga kinwan hanga yo nes riu lai punyau bat kani ka bangidang sudap bat ya ki baula thmu lupa ya kita ula khot ru rom pralenong ka khot ka balai pau bat ki babut ki long sapang ka jing khot ka jong Blei ya kita ki bala jit
Kani ka kentien predestination, lani predestined, haka testament ka batmai, kawan na ka tenrai Greek, pruridzo ka bamot determining beforehand, lani deciding ahead of time, lani ordaining. Kabamut larai lupa shua kapor, ladep ban mang lupa nagabenta kanugunugakam, habangi ordaini kita men basan, ka presbyteri ka mang yakini kita men basan, bakin syakri ya ka kam ke jong blei, ke jinglong temen basan kam dei ka bainong nagabenta ke jing syakri, henry ke dei ke jingjied, bat ke jing tung ban ai ke jing syakri apok ka balang. Hakini ka Bible barim ka Bible kasih. Kakentian predestination, kalong temu lupa, lene tung lupa, hakani ka common language version ka batmai, predestination kalong jingjied lupa, lene rai lupa. Namar kata, ka predestination kamut bau blei ula jingjied lupa shua kapor, yaki ki ban saja hakani ka perthai. Sngap kaktian jong blei Isaya saupun riu lenong ka dekat ka besipau ka ongkumno. Isaya saupun riu sipau ubada yathu yakabakut nadu kabasdang bad ki bampat le nadu menbarim dakabaong ka jingtmu jonga kan yeng bad ngan le yala ka jing sngewbha baroh kini kidi kentien jo blei ka jingtmu jonga kan yeng bad ngan le yala ka jing sngewbha baroh kabamut kabaja kani ka perthai kam dei ka mon jongi ki brio henry ka dei ka mon ka jong blei pinget ya me kata ka dei ji kai ka htien jong blei nangta sau husan nong ga khot ka banyo nau Isaya ka ongkum ne nga penlong ye ka jing shai bat nga thau ye ka jing dum nga penlong ye ka jing suk bat nga thau ye ka jing sneu manga utrai ubale yakine ki baro bat nangta shapangki sim ki nong sensaro udah Blei ubajid yaki hoi karukom jid kadai mangi kibalait bantep vote henry hakabakut udah Blei ubalabu bait bu renti bagi nigin long kinong sensar halo jongi Daniel nong gadkhot arpau arpuwei ka ongkum ne long bala kyrkhu ya ka kerteng jong Blei halakarta namar ka jing start bat ka bor ki long ki jong u bat upen kalama u yakipor bat yaki ayom upendu igis em baru thong igis em udeu Blei uba pendu igis em baru bathong igis em u ai ka jing start igi ba start bat ka jing tip yeki badon jing shempang lar pidon kanono ka jingla ha ka jing em jong pi kam dei ka sapten rai ka dei ka sap Blei ka bau Blei la ai pi men shuang aju ong sapten rai men tangan ong no ka sap Blei la ni ka sap ka bau Blei ula ai hangi mdon kanono ka bangila ban song sarong haladi henry ban susngongo bait U Blei ka predestination namar kata kamut bau Blei ula jingjied lupa kino ki brio ki ban yo e jing pen em kat kung ka tugo benta ka bangala puli mene rom pralanong ki dekat arp kendai lai pau U Blei ula tip lupa syapang ka bom jukut jongi U Blei ula jingjied lupa bad ya kita ki bau ula jingjied lupa ula thmu lupa ban penwan duriki ha ka jing sriem yau khun jong u ula khot yaki ula penkesan yaki bat ula pendan buram yaki bat bun ki dekhot nagaktien ke jong Blei ki kren shiai kren syapang ki bala jingjied ki jong Blei om dei tanga ka testament ke barim bagi Israel ki long ka jat benriu ke bala jingjied jong Blei ya ka tangile asngo ke jing kren na itemen besan PS kanayor ha ka med balang ka jingjied ke jong Blei ya ki Israel ka balong ka jat benriu ke bala jingjied mangiru ngilong ki bala jingjied ki jong Blei mangi ki bangeit au Jesus Kristus ngilong ki bala jingjied pinsyam kata Matius arpusau arpuar Kolosai lai khat ar Timothy ar nong ka dekhot ka besipau but shibun ki wei pat ki dekhot ki ong bangilong kita ki elect ngilong kita ki bala jingjied manu bala jingjied yangi u jingjied U Blei ula jingjied nagabenta ka ula jingjied nagabenta ka jingpen im namar kata kani ka predestination kani ka jihikai jong ka htien ka jong Blei kani ka doctrine langi sngouthu nengim sngouthu ne kani ka bala hikai ka htien ka jong Blei langi suk ban pediang nengi shitom ban pediang ru kani ka bala tho ka htien ka jong Blei bat kani ka kentien predestination ka kentu be ki artli ki kentien
pri kabamut hasua destination kamut kabangin poi ha kabakhat do pri kamut lajit lupa la nilatip lupa destination kamut ke jaka kabangin poi la de pilet cheno pila judon lupa kata ka destination la ni ke jaka ba pinlet la sejuai la ni senong ston la ni segahati la da pi pha shiti yano Pidiban tho ek address hakatu ke siti lom kumta katu ke siti kanumpoi namar kata ka wei pagwei ke siti la predestined la de rai lupa do nong tho shano bakadei ban poi mentangim je tho siti show nrei teng julet post office ban ai kiniki registered letter la ni ke siti bala register pilin ai hang to counter ong shim ke ni ke siti ba la ni shim ke ni ke siti kong pha shano ki ong opha kat sebab pimon kin ong kata ta kamya piaban ai ka address shano bangin pha ekani ke siti dakabat ho ek address hakata ke siti pila rai lupa ma pi hangno kan poi lum kumta kinum tre ban pediang hagani ke juk menta bangi pha sms bangi pha whatsapp message bangi pha email pidiban address si gitu gi jing pha jong pi shano lum kumta kinum poi kinum ya kumno syapang U Blei habo ula pha ingi syakani ke percay ula pha ingi klem ka plan klem ke jing tmui ke jing em ke jangi U Blei ula syu pha ingi rumah rutit syakani ke percay lada kamdan ke predestination ka bemut ba U Blei tip ke ai ka ban saja yangi ban simpun kre lupa ban yada yangi ru naga jing men saw hoj mangi ki breu ngi apher ngi siti ngi apher ngi SMS bat ngi WhatsApp bat ngi email namar ngi don ka mon la loj free will hak tien ke jong blai ka Bible ka hikai spang ka free will ka mon la loj jong khun ben reu U Blei ju shimno e gani ka free will jongi ju shimno e gani ka mon la loj jongi henre U Blei penya je ki ai baroh ba hak ba kut pen poi yangi syaka thong ka bautmu bat naga benta jongi bangeit pen poi yangi shabeneng lara phi kentat ye gani ka doctrine bat phi ong ba U Blei umon ba baroh kin poi shabeneng kumno pat ba baroh kin poi shabeneng lara ngi ong ba U Blei umon ba baroh ki brio jong ka perthai kin poi shabeneng bat ngitip ba om baroh ki wan poi shabeneng namar ki don sibun ki ba kentat ye U Blei ki ba kentat yu Jesus Christ kumunang penem hatu kamut ba ka mon ka jong Blei kam trai kam hatu kamut ba U Blei long sovereign halor kene ka percay long unong sensar halor barok what so ngapan nun kam sibun kini ki kentien pareng ki yarap ingi ban so tho lada U Blei long sovereign kan mentoy yu ban dua ya u lada U Blei nong sensar halor barok kan mentoy yu ban dua ya u lada ka free will ka jongi ka kham khrau ban ya ka mon ka jong U Blei lada ka mon ka jongi ka kham khrau ban ka mon ka jong U Blei kamut U Blei long sovereign kamut ba U Blei long halor ya ki baro ngan keli phi ka kham khrau ko mon jong pi ne ka kham khrau ko mon ka jong Blei kai ka mon ka baladu ka di ka mon ka jong Blei ne ka mon ka jong pi ki breu baro ngin minjur ba ka mon ka baladu ka di ka mon ka jong Blei namar ka tangi ong ulong sovereign ulong nong sensar halor baro ngide ban jubab ngini ka jingkeli lada U Blei ulong u sovereign ulong unong sensar halor ka perthai baro ngimla ban lat na ka predestination ngimla ban lat na ka jingjied lupa ka jong Blei ladangi ok ngimnget ya ka predestination ka bamut bangi ngila ban rai mangi ya la ka jong ka jingem kamla ban long kumta ka mon ka jong Blei ka long halor baro don na pedeng jong pi ki bawan ka jingmut ka ni ka por kumno pat pastor sapang Petros lenong ka ba lai ka khot ka ba kendai bau Blei umon yano ru banjatno henrei babaro kin poi syaka jingkela ka bamut ken ma ketu ke khot ka ba pau nam bha Petros lai kedai ngi jio snow kinong duai ki ba duai kamtam ki Jingiaseng yalap ngi duai atrai ba men pen kendoi ki brio namar kam dei ka mon jong me ba manuru lane yano ru bakin jotno henrei babaro kin poi syaka jingkela ka bamut ladangi ong ba ka tu ka khot manu yano ka kentup iki brio jaga pertai baro bangi ong ka mon ka jong Blei ka long ba amdei iweiru bandu no banjat no
balai pat baki don ki bayap hakipop balai pat badon ki bakentat yu Jesus Christ katu ka khot ngalak puli ngalak puson lingba kini ki khendiap tayo khendiat banai hagi jing puson ke jonga katu ka kentien yano hagi siti jong Petros kathau ye ki elect kathau ki taki balajit sngap bhai kani ngalak pen kre ngalak puli bhai kani katu ka kentien ka baong yano U Blei Un ba yano rukin jotno yano mano yano ki balajit kata kalong ka bangi Shem haka siti jong Petros yano ki balajit umman bakin jotno Henry bakin poi shaka jingkala ka bomot kani ka lamingi shaka jingjied hapeng ka predestination bat ka free will ka predestination bat ka mon lat lord lada U Blei uladep ban predestin uladep ban jit lupa hatungi dang don hi ka mon lat lord ha ka jingim ke jangi U Blei pen ken ya ka mon lat lord jangi Henry penon kam ya ka mon lat lord jangi ban pendep ya ka mon bakho jangu sngap ya kani ka wei ka benta ka ba kraw na ka htien ke jong Blei Genesis lenong ka ba sanpo ka khot arpo wei ngini sha skor mo ka htien ke jong Blei Genesis sanpo lenong ka khot arpo wei pi shisha pilatmu ya ka ba sniu persha ya nga Henry U Blei ulatmu ya ka ban penbha ya ka ban penlong kalat kumba kalong hakani ka sngi ya ka ban penim ya ki pat ba babon uniu du Joseph ubakren ni gini ki kentien bat Ukraine ni gini ki kentien haki hinmen ki jong u wang pi shisha pilatmu ya ka basni persya ya nga Henry U Blei ulatmu ya ka ban penbha ya ka ban penlong kalat kumba kalong hakani ka sngi ya ka ban penim ki pat ba babon namar kata menta WhatsApp tieng ngan ri besaya pi bari ki barit ki jong pi baru la pentingin ye ki baru la keren pen sngewbha ya ka dokno jong ki hadian bola yap u Jacob u kpau jong ki kini ki hinmen jong Joseph kila shap tieng kila kenma ki kam ki basniu baroh ki bakila le persya ya u bon snem mensua kumno kila isi ya u kumno kila tmu ban penyap ya u kumno kila de ya u haki nong Ishmael ki nong khai marau kila di utang arpau kisbai rupa yau jisu laipau yau Joseph arpau kisbai rupa kila di yau shaka jinglong marau hari Egypt kila syukur lo jong kpa ban ong bau khun jomai ulayap kila penyap yau khun lang berat bat kila we yaka sopti thok bron jong u ha kata kasnam jong tok khun lang berat ndau layap u Jacob kila kenma ke jingle palat ke jongki yau Joseph bat kila syap tieng kumta kila ya selah hapadeng jongki ki ongin pha ya kani ko khubor so Joseph ban ong bagi kentien khaddu jong Jacob kalong ban ma bagi hinmen jong me shim ong gum tau Jacob namar bau tip ilo jong khon bola map Henry ki sia selah ban ong ba ki kentien khaddu jong Jacob ki long ba to ma ila gi jong hinmen habau Joseph yo snoi gini ki kentien ulai yam baleu yam namar ki hinmen jong kimpat so tho ya ka jingma ai bat ya ke jingai ai katas nem piladon hari Goshen katas nem piladon hari Egypt pimpat song thu bangala ma ya pi pimpat song thu ke jingai ai ke jonga bat ke jong Blei ya pi u Joseph shim bat nuot ya lagi jong ki hinmen ulama be ki nadu menu bat hang new Joseph u ai ya kani ke jikai ke bakrau ka bangi dei ban puli na kapor syakapor ban penken mau yangi pi pilat mui ke basniu Henry U Blei ula penwandur syaka babaha para bangeit bait haga jingim jong pi la bandon ki beri ki batmu sniu ya pi la bandon ki beri ki badale sniu ya pi bat sipor pi sngewbha ani ka jingim jonga ka ba lanot khop bat ka ba sertok Henry tutip bahalendet U Blei u ie ya pi bat U Blei u penkalah ya kata ka jingle sniu jongki bahkan long ka jingbha naga benta ka jingim ke jong pi ladu syaitan upai ke jing syaitan ke jing em ke jong pi sngo angau balanot khop balai bakawan ke jing syaitan manga Henry U Blei penan kam ya kata apa ban penjeliu ya ke jing long mensim ke jong pi wa pin kam jan seu ke jing wan ke ka khlam ngila ban perkhat ba ke jing sniu bat ke jing penjot ya ka sok kasan ya ke perthai ke jing penhiar ke yok ka kot Henry ki dan sibun ki jing bah ki bami ru nakani namar U Blei u penjan yang isau baru penjeliu yang i haka jinglong mensim U Blei ula ban penmi ya ka babha wat naka
free will ka ba sniu ka jong ki breu ru ngan ong be kata U Blei ula ban penmi ya ka ba bha wat na ka mon laj lut ka ba ki penon kam ha ka rukom ka ba sniu da ki breu de namar kata ba upolu ong rom pra arpo pra bat ngia tip ru ba ki baroh ki trailam ya ka ban pen bha ya kita ki ba iet ya U Blei ya kita ken ya ki balak khot kat bakum ke jing tmu chong u ngitip ba ki baroh ki trailam ban pen bha ya kita ki ba iet ya u pi iet ya U Blei lar pi iet shisha ya U Blei totip ba U Blei Un sa panwandur ke jing im jong pi shaka ke ba bha bat kani ka benta ka bangila pule mene rom khandai lenong kitu gitu khot nadu shipau hadu arpulai ki hikai yangi ba U Blei ula jit lupa yangi shaka jing pen im kum ba U Blei ula jit lupa na pedeng ki jat ben riu jiu ki ban pediang yo mesaya henry ki donru ki ba kentat yo mesaya piu polu tho egani ke shiti skinong rom unda poi ka lenong ka ba khandai usalut khuslai na ka benta la ka jong ka jat ben riu jiu ki don ki jiu ki ba pediang yo jisu kumu mesaya ki don ki jiu ki ba kentat yo kumu mesaya bar hadu mentaru kimpat pediang upolu keli balai ke ka dau ba kim trek ban pediang usaso thu ba ka de ka jingjied ka jong Blei ba ki ni ki jiu kin long ki ba pediang ba ki ni ki jiu pat kin kentat baruong naka jing kentat jong ki jiu yo mesaya la plela de jing alap e gospel shi gentle manu badi ki gentle mo phi manga baroh ngi de ki gentle bangin yo mat ya ganika kubor jong jing pen im bat ban jiet yangi sha ka jing ai ke jong Blei kadai kum ta empara bangit bai bau Blei la jiet yangi kam dei de jing la ka jongi de jing kot ka jongi henrei de jing jiet kerpang ka jong Blei yangi sengap egini ka benta ka bagi jupuli na ka por yo anis lenong ka ba khat san ka khot ka ba khat riu ka ba ongkum ne phi phimshim la jit yanga henrei nga la jit ye phi bat ngala thung ye phi ba phin yo yailet bat sei so bat bau so jong phi on yo yaine ngadang don kam shu ban puli gi don shibun ki to khat hakane ka jing tho sermon ke jonga ki ba pen iba U Blei ula jit yangi ngala jit ye phi bat ngala thung ye phi ba phin yai let bat sei so bat bo so jong phi on long ba yai ne le se kani ko por phi la ban ong ni kata ka so e phi pastor ban ong bo Blei ula jit lupa kumno kani kala ban long u pol hang tu aga benta ka bang la pule menne u ong kumni ong kumno katu ka khieu kan kelipat ngamut barang kumno utu khieu un kelipat yo nong thau khieu balai ba melashna yang akum ne hatu tu khieu ula ban keli nong shna balai ba meshna yang akum ne ne ka de ka hok jong tu nong thau khieu ban shna ya ka khieu kumbo umon uang da ka ju ka lenglun kendo da ka ju ka domet ushim khendiat ubu hakatu ka shaka ka bo penshat da ka wei ka benta jong ka domet usnai ka khiu dan buram usnai ka khiu ka ban long ka jingbu sentiu ka itanat kum gini ki jingbu sentiu ni khmat ulasna khnang ban long ki jingbu sentiu ka itanat da ka tu ka khendiat ka domet da ka wei pat ka benta jong ka tu ka ju ka domet usna ki peladi sha ki basu ki balong mata madai mensuan dai song train mentah telai yo di sha de ki plastik ba de ki kot mensuan de song train yo da ki tu ki pela khendau pitip eme kata kini ki bala kham rangba bala song train mensua ki kenmoi kata shua ka juk jong ini ki pela kot pela plastik ka de ka juk jong ki pela khendau snar khendau ba tat ba wa aisha hang tu phidi dadep phin le kumno pen pat sendan namar ba num penon kam ki wei pat ne da phikwa ban bur ka song api na ulas na shibun kitu ki pela kandau da ka ju ka domet jong ni ka kandau ula ban snakum kini ki jing thung sentiu bi tanat la ni ula ban snaru ya kitu ki pela di sha ki batan ka de ka hok ka jong Blei ka de ka mon ka jong Blei ngim la mangi ban bu jingkeli henrei ka ba phla ka long ba ngim dei tangkum kini ki khiu ki khra henrei ngi de ki breu ki bla thau ka dur ka jong Blei barula ai ni ya ka free will ya ka mon laj loy kumno bo Blei ula ban bat ya ka free will ya ka mon laj loy jongi
Bade ka sovereignty ka jing long halor du jong u kata de ka jing mayan ka bangi mlak ban syempang ngah ni ngam mlak ban batai bat nganum persang hiru nomar ngalong ka ba ba du kata kumno bangi lak ban long lalut ban jit ya ka bangi mon handai ha ka bakut pat an pendep ya ka mon ka jong blai kumno ba ki Parisi bat ki Sadusi bat ki temen besan bat ki nongelam jogi jiu ki temui ka basniu naga bentau Jisu ban peniap yu kumno bau Judas su tumui ke basneu ban dino yu Jisu lai pau kisbai rupa ban bu Jisu syak sanar pernah halor ke ding pernah Kalbari kumno bau Pontius Pilat haka kelimat budi ban rai ke hok urai ya ke mento ya ladi baru syak ban sanar pernah yu Jisu hendrai halendat kita borok kadika mon ke jong blai bau kun jong u unsya sanar pernah halor ke ding pernah Kalbari kenang bangin yo ya ke jing penem piu i ki atreilang hang ni ka mon ka jong kibriu wat ka mon ka basniu jong kibriu ru hendrai haka bakut ki penlong ya ka mon ka babha ka mon ka bakhut ke jong blai namar kata para bangit bait ngimla ban sngo sarong haga ni ka por bangin long ki balajit ki don ki basngo sarong bangin ngidi ki bajit ki jong utrai bat ki sngo kraw ki sngo kerpang ya lade laban ong ki sngo hok ru ya lade bangilong ki babiang Henry kum ki Kristan ngide ban don tang ka jing sngo ngu yo blai bauli snai kum yangi baulai snai e yanga ubriu ubajat ubarem kum manga kata ka di bandai haka jingmut jongi baraka ban sim ke jongi ngimdon hok ban dawai ka jing penim ngimdon hok ban dawai ka beneng kadai tang da ka ji snai ke jong blai kadai tang da ka jing ai e ke jong u habangim shimla ban siwe ka ram jong ka pop Ujisu la siwe ka ram jong ka pop halor ka ding na Kalbari dai namar ka Jingiaseng e ke jong blai ngila jan poi artat sya ka bakut kidon kini ki artili ki justice but mercy ka jing bishar hok bat ka Jingiaseng e ka jing bishar hok bat ka Jingiaseng e pila banong pastor kani kamlong ka babiang thau kumbo oktin pareng this is not fair kani kamlong ka babiang thau kalong ka babiang thau kalong ka bahok namar ula bishar hok alor ki baro bangila kamdai namar ka jing bishar henry ka dai namar ka Jingiaseng e ke jong u sengak bahai kata bangiyo la kamdai ba u bishar yangi ban pelat yangi ula bishar penrem lupa ati yangi ngilalong ki bayap hagi pop jongi baraka jing baman jongi la bishar penrem yangi bangin lecture dujok mdon lat mdon lenti mdon jingkermen naladi pikwa ayu pikwa aga jing bishar na pikwa aga Jingiaseng e hendrai U Blei Un ban isen e ban map e ban ai e yangi dai namar kata bangi dai ban chusongo ngakwa ban keli pi para bangit be ke ba pikwa na U Blei pikwa aga justice na pikwa aga mercy pikwa aga jing bishar hok ne pikwa aga Jingiaseng e ga jong Blei lar piong yang aga jing bishar hok U Blei Un bishar hok bat ka jing bishar hok ka jo kolong ban poi shu dujok namar baroh kila laptop bat kila dole ne e ka buram ka jong Blei mdan ba hok dan weiru baroh kila sakama bat kila kala bammentoy lang no lar piong shisha ban ai ka justice nginyo ai ka justice bat kalong haka dujok ndre lar ngi ong to isne yang ako kan rat U Blei U pop U bajat U barem to ai ka jinga e ka jong hello jonga un ai pi ya kata ka jing ai bat kadon ka ni ka jing ong watso e metasi labun ki jing ong pareng taba ki yarap ingi ban sngutho ngan pen kalakasi abanga ong dikitin pareng ru kadon gani ke jing ong the elect receive mercy the non-elect receive justice they do not receive injustice ngan ong biang the elect receive mercy the non-elect receive justice they do not receive injustice ki balajit ki jong Blei ki balajit na kabenta ka beneng ki yo ay ka Jingiaseng e ka jong Blei kita ki bam yo pat ki yo ay ka jing bishar ka jong Blei ka jing bishar hok ka jong u ha ka jing bishar ka bak haddo U Blei Un sa bishar hok ya baro pimla ban ujor persya U Blei banong shim bishar hok pimla ban ut banong ba shim le hok U Blei le hok baraka jing le hok ka jong u baro ki de ban poi syaka jing penrem jong ka dujok hendrai U Blei legit ban isen a ban ai ban map a yangi ban kata ka de jing ai ke jong Blei
Namar kata para bangeit bait ka jing im kristan shakiwei kamde ka jing tau tarajur ka jing tam ka jing duna jong kiwei henry ka jing map yaki bat ka jing ai yaki kumbo blei ula map yangi ula isen ai yangi ula ai yangi ngirung in map kiwei ngin isen ai kiwei ngin ai kiwei mensuang am julong kumta mensuang kumbe long lang kiwei pat daya ha ka jing long kena rit kena senrang lada syok utai ngadi ban pen pai kala ngirang ima kata kejuk ka khmat namar khmat ka beniat namar ka beniat ka jingmong namar ka jingmong ka sok khliang namar ka sok khliang ndai ndang alasan sedang mat so thu bat ma phiru nda philasan sedang mat so thu piong pleng kumbo bleu la map ulai sen e yanga ngaro ngadi ban map bat ngadi ban isen e yaki wei bat ka de gani kaba sandur ka jingim kristan ban so thu bakalong bet da ka jinga e ka jong blei om da ka hok ka jongi kaktin U Blei Ephesus lenang ka baar ka khot pra khandai ka ongkum ne da ka jing ai lapat em ya phi da ka jing nget ken kataru om na phi hi ka de ka jing ai ka jong blei da ka jing ai lapat em ya phi mdei da ka jing bisar hok da ka jing bisar hok la poi sudu jok da ka jing ai lapat em ya phi da ka jing nget ken kataru kamdei ka jong phi ka de ka jing ai ka jong blei ya phi namar bo blei la ai ngi ka jing ai ka jong u namar kata ngi shuwan ha o tang da kamen sim chong ka jing sngongo kamat ka khaddo lada kani ka predestination kalong ka badai hatu ngidang don kam manialap ngidang don kam balik mission ngi pelut bon ke pisah menta bangin seng school sepaham jula ngin sedang shen nginget scam ngi duai kata ngin ngiladon lupa mission worker ubatrai hang tu lalu boleh ula jib lupa balingin pa ye une balingin pelut pisah balingin pelut ha kejing dan kam juga ye mane kejing pela ke jong predestination kalong kani bau boleh ula jib om tang ye kejing penim henrei mano ban let ban yalap ya ka khubo juga jing penim ru pinget em bau Thomas Jones de bala pa da boleh pinget em bau Thomas Jones de bala predestined U Blei Un wan shakari ke jongi hagajing shaumut banlet che Gujarat te tang badon ba ai don ba siu bai lieng u ban wan skol kata tu poi no skol kata kadi ke jingjaran khat ne kadi ka plan jong Blei la du poi sha Gujarat ngi nginum yo ka gospel henre U Blei Punjab ban don ba siu ka bai lieng jong u na Liverpool skol kata u poi hang tu poi shari khasi bat ngi along kristan kumne ko mangilong U Blei ula ordain U Blei ula jit lupa yo u nginget bau Blei ula jit lupa ula ordain ya ka Balang Mawroh ru bakan let ban yalap apa hamjula U Blei ula dep jit lupa ki bangeit hang tu ka shong hangi ban let ban yathu ya kata ka khubor da ka baki kin yo jing pen im pimut ban ong ba dangi pa mission dei mangi ka Balang Mawroh ban pen im ki bre pa hamjula pimut ba ong de mission worker jung ban let ban pen im ma u neu pen im U Blei ne u pen im U Blei mission worker jengi de tangu atiar jong U Blei de mangi ka balang balik penim ko paham jula kam de mangi ban penim u de U Blei ban penim u jit yengi bangin long ki atiar ke jong u ban yalap ha ka to ka jaka commission nomor kata ka de ke jili kener shakibai pat ya ko khubor ka gospel ka de ru ka jing ko ngo jengi U Blei wong khilet ngi sngo ka jingala mun sim ko ngi let ban ngi pendap ela ka jong ka benta ba U Blei pat u pendon kam ya kata ban long ka jingala bahaka bakut nginda poi hangte habeneng para bangit beet nginda poi hangte habeneng kawai ke jing pala ong kane kawai ke nuksaba kan don koi ka kherdop habeneng lo ke jing mudur ging kata ke jing mudur ke jing batai bar haka ta ka kherdop antho all are welcome ngi pediang lut ya baroh nang ta pinda rungi ka kherdop jaga beneng pat pinda paidien hadien jaga ta ka kherdop la tho you have been chosen before the foundation of the world la dep jit epi na du shua ka jing penlong ka pertai kata de ka jing pela jo predestination habangi mut ban rung sha beneng all are welcome pediang lo de baroh ki jat benriu jo ka pertai baroh ki yeng ki ui ka kherdop ong all are welcome but mentang yalap ya baroh ki beriu jo ka pertai ong one chu jisu one ban yo jing penem dangila rung sha tai pat sha ka liang you were chosen la dep jit epi na du shua ya ka jing penlong jo ka pertai kani ke jing mayan jong jingjied lupa ke jong Blei yangi ngai para bangai beet kani ko khubo nak tien jong Blei ke rap ban pensai ho dang don shibun ke ba pimpat song tho ringi duai kat banang ya ke por U Blei Un nang pensai un nang penso tho epi nakabenta ka burong ke jong Blei amen
tong ini tuai ku blei ku pa jongi bah beneng ngai ngo ya me na ka benta ka ne ka jihikai ka ba mela ai ngi na khtin ka ba im ka jong me u shakri jong me uladon ka jingsong khia la kham slem shapang di ka subject ko try kumno ngi long ki bala jit jong me ba ke ka jing thmu jong ka jingjied ka jong me ba shano me ni la mingi ban ngala persang ka ni ka por ko try ban pan sngo ki khun jong ka balang ba ki veiru shapang ka ni ka jihikai ka ba manan na lor ki kentien jong u breu matlot pan shai da ka bod jong mun sim ba khoj bagi tai ki bala sha ajit kin song thu e ka kerdan jong ki khmat jong me kin im kat kum kata ka kerdan bat kin tip bah ka bakut kin poi ha ka yeng song ne ha beneng ka balong ka jing pen khre ka jong me na ka benta jongi tukur khu yingi lang baroh ko trai ye kin ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang ha ka kerteng ka jong utrai bat unong pen im jongi Jesus Christ amen ngi ai ngo U Blei wala don rekat bengi ni ka por ngi ni penwai no ke Jingiaseng ke jongi da ka bengi ruai lang ka jing ruai ka bandro pulai pada hadirin gini ke jing ruai nga kerpat ye teman besan treasurer juga Balang jongi teman besan Dr. Ola Mare be in sngewbha ban sa pelat ingi da ka jing kyrkhu penwai a jingjied kat ki duriau a jing isnei balashlei bau yap us im ke jing im yap yangi ban penim e hakal bari ki umpo liu ki jingjel liu ki bathai bat ki nan ba jong ki boneng ki layo kalat ban shlei ke jing ruai ka ban ropulai jingjied kat ki duriau a jing isnei balashlei bau yamus im ka jing im yap yang iban penim balaban kled yakani Nongkren I balang yakani gen mau junom kad babone kadang sa hakal bari i umpoliu ki jingjied ki buteng bat kinan ba jong ki boneng ki layo ka lahat ban shleng ki bor bajing U Blei menta Jingiaseng ong bajing sun doru ya ka percay kabarem dunang yatku jisukenran lakawan lam rujuran
sngewbha Dong ni wai. Barha ka ba wai no jeng ka por ka ba khoi ka ba kentang blai. Nyai ngoi me ko kan rat namak ngi yo ni ka lat ban shikri me. Ila ban chas ko ri ka tin ka ba em ka me ko rag ba pan kan ma ngi ma legit la pa hang ya blai ki khon ki jome. Isnei ko kan rat ba ka bor ka tin jome. Kanang san kanang roy a ko trai ha pok jeng mot jeng berkat ki donot ki man sim bi jong kyrkhu ru trai ru jong shakri ba ko do jame pasar blai e hano do panon kam yu ko trai long atiar ba khrau bat ba ko do na ka banta ban hi kai bi ka tin jong ban yelap ye gospel ki jing pim ai jong sngau ko ta bungu je ma bro ki pop Batu dah ada jaya ke badap yang dap kerhayu try nong tim just grace. Jingjied ke bamayan ke bapala ke jong bleu ke pan bom jukut. Lemrus la batiang ke jong bor jing thau thamai ke badau man sim bakoj. Gini ke jengker ku lai way blay jong sabat ngi kum ki khun ke blasu spark jong mai. Ki khun ke malajit. In jong sarbat ki way pat ki bangeit saudong ke partai ke badam bat chakri U Blei. Mentai sata bom jukut ro. Amen.